Ïa U Blei ki don san ngut shipara. Hooid mynta kim pynpaw dur tangba at least kin ai lade ka testimony kane dei da ka mon jong ki tangba ngi don la ka jingjingsngewtynnat ban wan video mo. Dei ne em. Te nga kwah ban kylli mano ba kham khuid bha na pdeng jingpysia san ngut. Kham khuid bha phi. Te ma phi ruh. Ba nga kham namar ïa jingpysia long ba nga ïohi ba jur bha ine iwei. Te mynta nga ïohi la i khuid. Hooid. Te ta pyrbatai kane da wai to batai iwei hadien iwei phi pat pyrbatai long kumno. Phi ong ba don ta ka scar to. Ba long ka long scar. Ong kham eh. Ka long don scar mynta te ka la kham. La kham khuid. Kam ring re moi ka dur wat dei. Te mynta ka dei pita. To mynta kumno. Mynta la kham khuid la kham duna. Ai ïa la sdang jlieh ka dei ne ne dei. Ka la wan jlieh dei ne ne. Te phi wan shim ïa u khñiang ne ñiang mong. Wan shim u khñiang ne ñiang mong. Ñiang u khñiang. Te mynta u khñiang te pyrbatai a long kumno te batai. Khñiang u dang mih hi barit. U lok ba heh te la kham duna. A duna. Nga mih hi re khñiang barit ha i do. Mynshuwa. Mynshuwa. Mynta ym don shuh ka ban sah mynta ïa phi em. Ni kito ki sah dak namar ba phi la ïa khlong imat shakhmat. Phi em, la sah dak la ki la ka em te ma ngi pat mynta ka la jlieh kane ne. Kane ne ne pat ka la mut ban thap jlieh. Ka la shai te. Makeup shuh re ba don khñiang. Te ma phi pat phi shu long kumno bata. Nga bata ka long dry ka long te kham ka long kumba mih khait kumtu em, khoh phyllem tu khoh snem. Hadien ka long sat, hadien pat ka da la hadien la ta pat ka long ïa shu la long namba de tu. Te ki ïoh ba jingem khñiang la ka sdang khuid ken tu. Phi ruh wan shim nangta khñiang dei. Te phi mut phi shu ïahap ne mynta ne dawai. Ïahap hooid. Ïahap bha. Ïahap bha. Ïoh da ai U Blei mo. Te ïoh dawai dih ne em sha. Ïoh. Ïoh ka long kumno dawai dih. Dawai dih da best. Ka best dawai dih. Ka lait ba ka kumno i kong pat. I kong kumno dawai dih. Dawai dih. Nga ïoh nga ruh dawai dih. Phi dih. Ka shai pat sdang doh jingine i kong mynta mo. Namar te shipor la tap le te ñiang mo. Dawai dih jong ka mon mo khleh ïa em shu tang tu dawai suda. Em ruh ka um kan. Ho um thnam shiteng pila ka um. Te lada la sah ai ngap khyndiat sa jong khyndiat dih shuwa mynstep da miet. Oh, sa jong ai. Em lei lei. Don iwei iba sah shapoh Nongpoh. I ong ba nga jyrhoh, tangba nga khlem dih hi re ka um ei nga shu shim beit ro beit shu bam tangba jah jyrhoh. Nga pat nga shim beit tang ka um sah kumtu, nga ai beit tang katu powder, nga khlem ai ngap khlem ai. Em lei lei ka, em. Te ka sngew ka da don ka strik rap de er sngew ka shu ïarap ta. Ka ïarap, hooid. Sabon kumno? Sabon ka best ha. Ka best sabon, sabon khlieh pat ïa shim re. Ka long kumno sabon? Ka long tan ïa ka skin ka skin. Ka long tight. Ka long tight, ka pyntight ka skin. Te ita iwei pat sha ita iwei. Oh, dang wan. Nga la klet ba phi wan lang ro saw ngut em. I la khuid bha ma i. Oh, nga la kynmaw kynmaw. Te ba ong ki na pdeng jong baroh dei kitu ki ar ngut dei ba la kham jem te ma nga dei bym pat da dei ma i ba la jur. Oh, la clear. Phi sa shai. Oh, Mawlai. Phi ta testa ma ko nga i. U ïarap te. Ba nga isynei ïa phi tang kawei ba rai khoh. Rai khoh mo. Oh, rai khoh kumne. Oh, shipara mih ka dur la la ka jong mo. Dei ka jong mo ka dur. Te khublei shibun testimony jong phi mo. Halor dawai dih, sabon khmat bad kane kaei. Sah malu mala. Mynta sah beit tang sa ban pynkhuid tu ki scar jong phi ba phi la ïa syndih ne mynshuwa. Oh, ta ka dei. Ba la shai bha jong phi pat. Sha du shane. Dei, sdang shai. Kan sa ynda la shong tynrai, ynda phi la dep la last kane, ynda la kut kane kan wan katei tei. Kane ka permanent. Mo, ta ka daw. Ïa buh bha ïa ka dur jong phi, khnang ba ngan sa peit ka la rung, dei ban rung em katei. Hynrei ki bym don re ki dawai, ki bym don ñiang mong, ki bym don ei ei re em. Da rung katai, ym lei lei re. Mai phi sep ba la jur te mynshuwa, mynta te la khuid. Long shi re te kumba dei ban shim dawai namar ba la khuid. Ta ka daw, to khublei shibun. Mo testimony jong phi. Mynne i dang dei wan ai iwei ba mih nang ïong. Te i ruh la khuid. Te nga ngeit ba phin ta testa mo. I kong i don ha kane ka por. Hooid, i don la ka jong jong jingsngewtynnat kumba ong ha kawei kawei ka video ruh. Te i kwah mynta ban ai testimony tang ïa une dawai dih bad katu ka dur lei mynta la da stem bha te mo ka dur phi. Te ïa tu ka dur phin sa ai ha kawei ka por pat. Te phi batai mynta shuwa ïa une dawai dih, te ba phi dih une dawai dih, te batai beit kumba te ba ka long. Une dawai ka por ba nga ngam pat nga shu dih dawai doktor beit ka jur ka strict ka jur ka acid ha nga. Tang bam ka ba sat ruh la tyrha. Hynrei naduh ba nga dih ïa dawai powder pat. Tang nga ïaid lynti ruh em long ha kito ki por ba nga pat shim ïa dawai powder jong phi. Ba nga ïaid lynti ka long nga sngew ba don uei lynda poh shu khih beit khru khru nga sngew khñiang suda na poh poh. Hynrei mynta naduh ba nga dih ïa une ka poh ruh ka lait bha. Plus kata kita ki jingkhih hangne ka poh ka la jah. Te ka gastric ei ruh ka la jah, ka acid ruh la jah. Bam kat ba bam ruh kam long kam ta shuh ïa ka met jong nga. Te ka don ha ka por ba phi dang dih ki dawai don em kato ka jingsuh jingthar ha met jong phi mynshuwa? Ani ba ong nga tu sien nga suh khlem daw khlem ei ei ngam tip re tang ba lehse ka don jingshitom ruh ngam tip nga la dih kitu ki dawai doktor nga shim nangtu nga shim nangtu kaei la bun ngam lah shuh ban ong mo. Tang ba ni ngam sngew ïahap la phi khyndiat ruh em. Ni nga sngew ktha man suk kane ka mat nga sngew ktha kiei kiei ki ong ki briew nga shu sngap ktien ki briew ki ong ba tynrah ka leh em. Mas dih ni dawai em kong. Mas dih ni dawai te ni nga sngew ka ïarap shibun phi. Da bam jibam ruh mynta ym lei lei shuh bam ei ruh. Em. Nga bam ba san, nga bam kumta bam ei beit ruh hoi bam ruh hoi. Mynta la long. Kam lei lei shuh ka kpoh. Mynshuwa te ym long. Ngam tik hi namar kawei ruh don ni dawai te nga khein sting. Nga shna ni dawai nga nim ong U Blei mo namar ba nga ju ïohi beit ba kine ki dawai doktor ki la bun chemical palat em long ki la pynsniew palat ka met jong u briew te. Te kine ki dawai ruh kiba poi mynshuwa nga leh da ka um mo. Kine ki dawai kiba poi na kawei kawei ka ri ki la long um kumtu. Te ki la hap ai chemical beit. Te une pat em nga trei shitom ba da kaba thad da kaba leh kumtu kumne em. Long hooid u tad mo, tang ba nga ong at least tang ba ki briew ki jem mo. Te snieh doh jong phi ruh i la khuid bha. Kham khuid. Nga tah kine dawai nga sngew dei haja nga ka ja, ka sti ruh ka ja dei. Kham ja shibun, nga ïarap shibun tang nga ong man da lut ni dawai. Tang shi bnai shiteng nga la lut noh. Te ka sabon ka long kumne sabon. Ka sabon ruh ka best, ka sabon kam khoh phrong ri. Ngam ju nud bata khmat sabon da kiwei kiwei ki sabon. Te kato ka face wash ruh ngam ju leh hi re. Nga bata kan ba la ta kulmar ta bisa lem ta ei misha ha ko ba nga ïu ma pat shim ring sabon. Ngi da khim step da bata khmat ka khoh phrong ka long lei long mih khat long ïu isi dur te. Naduh ong bata pat ani sabon nem kam lei lei re kam. Kam lei lei shuh. Ka long beit kumtu normal. Ngi ka jli bha snieh doh phi mynta. Ka sah shitu shini mano mala. To khublei shibun testimony jong phi. Nga ai mynsiem bha ïa ka jaitbynriew ka jong nga go natural, go ayurvedic. Mo, na ïa shim dawai than shatu shini namar lada ka la target na tu em kong la jem, kan sa target sa na wei. Kan pan shi pan dawai te. Oi, kan long drugs te ka met. Ba nga shem kan ta dang ong kynjoh dawai doktor nga la pan map. Pan map. Jynjar ban ïoh kine dawai jong nga hynrei ka trei shitom ba ki briew kin ïoh met ba ki khia. To khublei shibun. Khublei shibun ïa phi ruh, ïa phi la trei shitom namar jong ngi mo. Hai to khublei phi ruh mo. To khublei na ïoh kyrkhu ïa phi to. Ba i briew jong phi i use ïa kane ka dawai gastric ka long kumno? Naduh ba dih ïa kane ka dawai. Te la kham duna ka suh ka em. Suh. I suh beit ano? Ka kpoh. Ka kpoh. Te mynta pat? Gastric ka. Mynta la duna. Mynta ruh ba la dih dawai la duna. Ah, duna. Pisa shaei? Diengphashoh. Oh, diengphashoh. Okay. Te phin rah kane i shim tang dawai dih ne i shim kiwei kiwei ruh? Tang dawai dih. Oh, tang dawai dih i wan shim. Ki ai phi tang dawai dih. Tang dawai dih. Dei dawai shim jong snieh doh. To phin rah katu dawai. Khublei shibun testimony barit jong phi mo. Ïaroh ïa U Trai, ainguh ïa U Blei lyngba kine ki testimony ïa kaba kine ki la wan ban ai. Shakhmat ba lada kim ban ai, ma kim ai na, wat lada ngam shym la ring ïa ka dur ka jong ki, namar ba kim long ready ban ai ka dur, namar ki sngew lehraiñ. Hynrei nga ainguh pat ïa U Blei lyngba jong kane ka jingkren ka jong ki, lyngba ka sabon, lyngba u dawai, lyngba ki dawai dih, lyngba jong kine ki umphniang met, lyngba jong kine ki dawai bata, lyngba jong kine kiba bun bha kine kiba nga shna, kumba nga shu ong noh kaba nga shna ka dei jong u shini, jong high blood pressure, namar kane ka vitamin C serum, na ka bynta kane ka dawai, kane ka dawai ka bata, na ka bynta ka umphniang khlieh, namar jong u ñiuhlieh, namar ka sabon khmat, sabon khyllung, na ka bynta ka sabon sum, na ka bynta ka sabon khyllung, namar une dawai dih, na ka bynta kine ki powder, namar kiba bun bah kiba nga shna. Te nga ainguh ïa U Blei lyngba jong kine ki testimony kiba kine ki la wan ban ai. Bad kumjuh ruh nga kyntu ïa kito kiba use kine ki dawai kaba phim pat ïohi ka result ka jong phi. Ka daw ka long ba phi la use dawai palat shakhmat. Na ka daw ba phi la use dawai palat shakhmat ba ka la shim por bad ka don ruh kiba ong kong la tah dawai jong phi ki la nang kham mih kham bun ïa u mong. Te man ba ki wan hangne kam dei eh ba ngan kren tang hangne, nga kren wat ba ki wan ruh. Once ba ki la use dawai shakhmat te ka mut ka la shim por ba u ñiang mong jong ki uba ka steroid ka la buhrieh shapoh, ka la mih double. Te ka daw phi dei ban ïaishah bad don kiba ong ani kong ka snieh doh jong nga ka la khoh phler ta ne dawai jong phi, nga kwah ban pynshai halor jong kata. Ba phi i ne em kine ki celebrities mynta ki peel ïa kane ka snieh doh jong ki ban mih da kawei ka snieh doh. Hynrei ka dawai ka jong nga pat haba ta ban pynmih na ka snieh doh thymmai te ki khoh phler. Hooid mynshuwa nga khoh phler shuwa ban ïoh ïa kane kaba long kumne kane ka snieh doh ka khoh phler shuwa. Ta ka daw kam don jingtieng ïa nga. Pynpeit ïa katu kawei ka company Juro. Haba katu ruh, katu lei ka wanrah shuwa ne ka ban peel beit. Hynrei kane ka dawai ka jong nga kam long kumta. Kane ka dawai ka dei ka long beit da ka khymbat. Kumba kane ka ha ka vitamin C serum kaba nga use, kaba nga kren shakhmat ba kam don ei ei ruh em, ka don beit tang kine ki umphniang, ki press oil bad ki khymbat kaba nga use. Hynrei halor jong kane ka dawai kaba nga shna, kaba kine mo, te kitu kiba don iwei i bah mo, itu iwei i bah, i ba 60 plus tam, 65 ne 70 duna ei ei, ba u kha jong i naduh khlieh haduh kjat mo, ym i jaka shuh. U khaid uba la i ma bha u khaid. Tang ba mynta pat ki khun jong ki da ki la wan. Kong la long kumno i pa, nga la khuid bha, u la ïong lut, u la ïap lut te ki khaid baroh namar por ba wan tang ban peit i ruh nga la isynei bha. Te kaba arsien i wan peit i ka la kham duna. Bad kaba lai mynta ki khun ki ong ba i namar ba la kham duna ngi kmen ïalam sha i pa. Te nga da kyntu pat kane ka bynta jong kito kiba la jem mo. Namar ba bun bha kiba la jem. Kiba la bun bha te kiba la jem. Te nga kwah kein ba phi phin wan beit sa full video mo ba phin ai kane ka video, phin ai ka testimony jong phi namar ba lada kam reach out ïa kane kaba nga thmu ïoh ba ngam lah namar ki tiar ki jong nga ki rem shiba palat. Ka dor jong kane ka dawai jong nga mynshuwa nga dei 1000. Hynrei mynta nga pynhiar kynsan ïa ka 600. Hynrei kam ju long kumta ba na kaba kiew kan hiar. Nga pynhiar ban ïoh majority. Te ka mut nga ka margin profit ka jong nga ka duna. Bad ki tiar jong nga ba nangne pynot Meghalaya nga ngam ïoh namar ba don katto katne ki briew kiba nga pan ïa ki tiar ban thied na ki kim ai. Te ka daw nga hap leit shabar. Te leit shabar ka la khia bha ïa nga. Lada ka khyndiat ka margin balei nga pynlait pynhap dor ïa ka khnang ba baroh ki dei ïoh use lut. Hynrei na pdeng jong phi pat, ha jingshisha ba phi la ïoh ïa kata la khuid phi dei ban ai testimony, phim treh ban ai. Wat tang ban text, wat tang ban pan, wat tang ka dur ban kah na ruh phim shah. Ka long block ïa nga shiba palat. Te ngam kot re te ha kato ka level kaba nga buh ba ngan ïoh ïa ka profit lyngba jong kine ki dawai kiba nga shna. Te kaei kaba nga kwah ïa phi sha kein ba phi sha kiba la jem, ba bun ba phi sha kiba la jem ïa kine ki dawai kiba nga pyndonkam, sngewbha ba phin wan shakhmat kein ban ai ka testimony khnang ba kiwei ruh kin ïoh ban pyndonkam. Ba kumjuh ruh mynta kaba nga la lah mynta ban shna ïa une u sunscreen ba kane kaba nga tah mynta hapoh snieh doh jong nga ka dei ba nga u sunscreen uba nga shna hi bym don acid ei ei ruh em, ka dei beit tang da ki press oil kaba nga blend ïa ka, nga wanrah ïa ka, nga la shna ïa ka ha kata ka rukom namar ba nga la duwai la slem bha. Te don kiba la kmen ba mynta u dawai un sa wan sa kan long kum ha ka cream. Hynrei haba nga peit mynmiet ba nga sdang ban use nga ong imat kam i long ban wanrah ïa une u dawai ban kylla ïa ka sha ka cream namar lada nga la mut wanrah ïa ka sha ka cream kumba kan sa weng noh ïa u khymbat bad ka bor ka kham bun ha u khymbat. Te ngam tharai ba ngan leh ïa u kane ka dawai kan wanrah ïa u khymbat. Hynrei ngan buh ïa ka separate ka night cream bad kumjuh ka sunscreen bad kumjuh ka body lotion bad kiwei kiwei bad kumjuh kine kiba supply kine ki tiar ki jong nga, kiba supply ïa kane ka tiar. Te ka don ha jong dukan jong para khadduh jong nga, ka don hapoh Nongthymmai, ka don ha Mawpat, ka don ha Nongmynsong. Te lada phi kwah de ha jong Danelia, ha marjan jong Dhar, hapoh Motphran jong para khadduh jong nga, bad lada phi leit ban pan, phin ong da jong Kong Keri, namar da ynda la poi sha ïing phi la screenshot, phi send ïa nga kam dei ka tiar jong nga, ngam lah re ban batai ïa kitu ki dawai. Te phi dei ban ong ba dei jong Kong Keri la ka sabon, namar ba ha kine baroh nga buh lut kine ki dawai mynta baroh, hynrei lait tang kane ka dawai ba tah, namar ba wat kaba nga batai ruh ki briew ki dang kulmar, kim pat lah re ban tah ïa kitu ki dawai. Te ka eh namar ba nga khlem ai training ïa para khadduh. Hynrei ka ban sa don mynta, bnai ba hynriew kan sa don noh hapoh Nongstoiñ ban nin sa ai noh i Kong Sara bad shapoh Jowai ynda nga la dep jingpule jong nga. Ba kumjuh hapoh, tang kine hi ba lada don kiwei bad imat in don iwei hapoh, na hapoh Umsning ne hapoh Nongpoh ki mynsa don namar ba ngan ai training. Hynrei na ka bynta jong kane pat kaba phi la ïoh ïa ka testimony sngewbha ban share lem. Lada ym share namar nga ïoh profit kaba tang khyndiat ïoh nga ngam lah shuh ban buh ïa ka ha kane ka dor. Nane ïoh ba ngam lah shuh ban supply namar nga ïoh khyndiat margin ïa ka. Sngewbha share lem sha kiwei namar ba kumjuh ruh phi sha kiba la jem. Sngewbha ai lem ïa ka testimony khnang ba kiwei ruh kin ïoh pyndonkam lang ïa kane ka dawai. Bad nai tah kulmar pat ïa ka dawai kum katkum ka jingbatai phi hap ban tah. Te tang kine hi imat ki testimony halor jong kine kiba la wan ai. bad na bynta jong khñiang, na ka bynta jong eit thylla, na bynta jong ka wrinkles, na bynta jong kane kaba ban pynjlieh ka sniewdoh ha ki dawai jong nga kam don side effect. Ba kumjuh kane ka umphniang kaba kylan ha ka met phi lah ban kylan naduh khlieh kjat namar nga don ïa ka collagen. Bad kumjuh ruh ynda phi la wan shane ngan batai ïa phi hangno ban kylan ïa ka umphniang khnang ba ka met jong phi kan sah sah ba kan ym long tymmen. Hooid kan don kata ka jinglong tymmen jong ngi ba la buh natural da U Blei hynrei kan ym long palat. Ba kumjuh kine ki dawai dih kiba phi la ïohsngew na kawei ka por sha kawei ka por. Bad kine ki dawai dih ki jong nga ki dei kiba dei ba na khlaw. Kumjuh kine ki bad kam don side effect ei ei em, kumjuh kine ki dawai kine ki jong kine ki khñiang jong ki khyllung jong kine ki khaid jong kine kiwei kiwei baroh lada phi kwah phi wan beit lade khnang ba phin ïoh kham bun ïa ka jingbatai na nga. Namar ki dawai kiba nga ai ka kham chi ka nga ju change ka ba nga ju ïai batai. Ba kumjuh na ka bynta pat jong phi sia pat kiba shu shim pateng em kan eh bha ïa phi sia namar balei ba nga kham ïoh ïa da lade ban batai ïa ka. Te tang katne pat nga kyrpad sa shisien ban share ïa kane ka video. Ba kumjuh lada phi donkam ïa kine ki tiar te sngewbha ban text ïa nga lane ban phi lah ban WhatsApp khnang ba phin ïoh kham bun ïa kane ka jingbatai. Bad kumjuh ruh na ka bynta kito ba la jem bun bha ki ñiang mong ñiang ïong kito ki na bynta pimples na bynta uto u eit thylla ruh lada long ready sngewbha phin wan da lade shakhmat bad sngewbha share kane ka video ba long jingkyrkhu khnang ba at least ngan ïoh ïa ka margin ka jong nga namar nga pynhap ïa ka ha ka dor kaba rit. Na bynta ba baroh ne ïoh pyndonkam lang tang katne hi nga ai tang shi balang bad shi saitjaiñ. Bad don ka por kaba ki briew ki wan Monday namar ka Monday ba dei sha jingit te nga ai hi ka dei 1 baje shaneng pat ïa kaba 1 baje shi Monday. Hynrei kaba nga kham don bha ka dei beit Monday o ka dei beit shi balang bad shi saitjaiñ tang katne hi. Na bynta ka burom jong U Blei khublei shibun na bynta ka testimony jong phi kito baroh ba ai. Ba nga kyntu ïa kito ki ruh kiba la dep ban jem lut baroh sngewbha ban ai ka testimony jong phi khnang ba kiwei kin lah ban confirm ba kine ki dawai kiba nga shna ki dei beit 100% herbal ba kam don side effect ne chemical ei ei ruh em. Tang katne hi na bynta ka burom jong U Blei. Amen.